Hadien ba duh jingkyrmen ïa ka riew ïeit football ha India ban ïoh peit live ïa ka FIFA World Cup, ha ka dien ba ka jingïakren kaba sani sana bha kaba la dep hapdeng ka FIFA bad ka Zee Entertainment. Hynrei haduh ba kut hi ka Zee Entertainment ka la broadcast ïa kane ka FIFA World Cup mynta u snem. La ïoh ruh kum ka hok ban pyni live ïa kane ka FIFA World Cup da kaba siew ruh ïa sha ka FIFA haduh 35 million dollar lada pynkylla ha ka pisa India kaba shong dor haduh 290 klur tyngka. Kane ka khubor dei kaba kmen tam ïa ki nong India, ïa nga bad ïa phi, lada ngim ïoh peit live ïa kane ka FIFA World Cup. Hynrei katno ngi sngewsih, hynrei hadien ba ka jingïakren hapdeng ka FIFA bad ka Zee Entertainment long kaba sani sana bha haduh katta namar ka World Cup mynta kumba dang sah, sa tang kumba shi taïew ei ei. Hadien ba duh jingkyrmen ki nong India ban peit live World Cup, ha bun ki khubor ba la mih ba ngin ym ïoh ban peit live FIFA World Cup mynta u snem la kumno la kumno, ngin ym lah ban peit FIFA World Cup, hynrei ka long ka khubor kaba kmen tam ïa ki nong India. Phi la lah ban nang khuslai shuh ynda tad ynda poi ka World Cup ha ka 12 tarik mynstep. Phin sa ïoh ban peit live lyngba ka TV lane ha mobile lyngba ka Zee Entertainment. Lada phi sngewtynnat ban sngap ïa ka khubor kane ka channel, wat da klet ruh ban ïa subscribe ba don ba phin ai ruh kum ka da ka jingkyrshan. Khublei shibun.